Rehoboth. Kadi kijing yo diang kajong Isaak na ublay. Kadi kanong kanti ka ba ublay lo ay Abraham. But Isaak yo diang yan kajaga. Rehoboth kabamud na ba utray ulapan kaluy yangi. Rehoboth na ba utray ulapan kaluy yangi. Te namar kata ngin nang yaroy hagani ki kendo. Te namar kata ngin nang yaroy hagani ki kendo. Rehoboth kadi ki jingpen kaluy ka jong utray. Ya ubriu jong ublay. Ya gabriu ka jong ublay. Ya ki shakri ki jong ublay. Ay ba gani ka Rehoboth kan long haphi gani ka sngi kan long hangi gani ka sngi kat ka bayo sngawi ni ka kubor. Ngay nga panbana ba gani ka ktien kan long na ka banta jong nuri jong no na mata jong abat jong pi. Hakani ka bateng benri. Rehoboth kata gani ka ktien ka bawan no try. Bat kata ka jingpan bana jong ka jinget ka bawa Isaak ukon jong Abraham. Uyo diang nga gani ka jaga. Kani ka long kata ka pukri. Kawai ni kita lai tili ki pukri ya ka bawa Isaak usyam. Ya ka bawa blayu yalam da munsim jong u. Bodo Isaak usyam. Ya kata ka banta kabala IT da blay lengba jong Abraham. Bat kadi ka nong kenti ka jong ukpa. Sha ki kun. Ka nong kenti jong ki kimi ki kpa ka ba syap ting yo blay. Ka ba yahat ha ka jing i ka jong blay. Ka ba yahat ha ka jing kong u aktin ka jong blay. Bat ki ay ya kata syaki kun. Bat Isaak ku pdiang ni ka ni. Rehoboth usyam ni kata ka jaga jong jing pen kelut ka jong blay yo. Tap ka jing kemen. Umat ka ni ka jing lentiyat men ba ka don ka namsni u ka rikanan. But u Isaak ula de men letsya ka riki Philistia por shong ka nongba Gerar. Po don tu sim Abimelech. Ka jong ka ni ka jaga ka ba Abraham man shwa ule shong hangni. Namar ka don ka namsni u. Baru beliau kerku Abraham kena jaga, bahawa Abraham letih ke umpuk liu, pun bak kena jaga. Hakan namsniu kecing rangkang kiang ke bom dan letih baru beliau pensiam Abraham ke umpuk liu. Hadin kata pat anda layak no Abraham. Di kini ki nong Philistia kili abisni beli set no yak ke umpuk liu di kendau. Dia bawa Isaak uwan nak ada kapor. Anda la don biang ke namsniu hiar si kena jaga. Tiu blay lo ongi Isaak wat ken riak no na kene shnong shong nong wei katu kene por kene jaga pada din kata wat le sigari jet tiu Isaak lo ko ngu ikten yo blay lo shong hang ni bat ka Rebeka ka lo pe jong u pada din katu kene por ulas dang banyo diang ni kejeng kerku jong blay hagla nong ka ba arfun riu Genesis ngin puli ke dekot ka ba arpo ar ka ong kum tai ngam de fi kata dekat shwa kata dekat gaba katway gong ba deus im Abimelech ula ai kata jing maham hagar ri ke jong u baro hagar ke nong ba ru kumjo unu ru ba takti uni ubri ber ba takti ka tengah ka jong u an pan yap no sendon ni u sengap ka jing maham jong sim Abimelech sim nong wei baniada yau Isaak hagar ka shnong Isaak yo diang ye ke jing yada shispa na ka shispa now Abimelech na marka jing syam sngubha ka jong ublay maruyat haga jing aye ka jong ublay uyat ka man shakri ban wa ka khamat jong ublay pat namar kata yo diang ye ka jing yada ka bakarpang haga ni ka nongba padadin ka ni pat haga khot ka bakhat ar ka ongba deu Isaak ula bet haga ka snem ha ka ri Philistia haga por barang rengkyang haga por jong ka nemsni pat haga ju ka snem ula yo ban kan show shispa sha ula beri sembai shispa sha uyo diang uyo ban kan show haka ju kesnam hadin gani ublay ula stang ban kerku yo padu to briu la nang roy bolo nang san bolo nang krau pat kat hadu boleh jelong uba krau tam haka de nong ba Gerar padu sim jong nong ba Gerar ula shep tieng bar ki Philistia gelas sedang ban shep tieng ba gelas sedang ban yabishni yo Deus im Philistia long token riano negeri ka jaga nama melalong ba krautam pedeng jongi te Isaak ulakan riak syathem pentor jong nong ba Gerar padang ni la sedang maniati iki pokri ul sedang ban wat iki telong ul sedang ban ti benia ul sedang ban pensitom miladi ban yo iki telong yake ba ublay ula IT Abraham kum kan nong kenti na ka benta jong u bat ka pateng ban riu jong u
kun kiba long ki nong kan ti jong oblay hagi dagi kimi ki pa kiba long ki ba shakri oblay ki buddin ya kai ka ba ki kimi ki pa ki la bu u Isaak u buddin ni ka ba oblay la bu u ti benia u wat benia u pen shitom ya la di ha ka ta pentor jong ka jerar Baru syam ki umpo liu ki shakri jong u ki la wan ya tu ber ki ong Akmi namar kata ngila syam ni ke umpok liu dikat bakat kandai ngila syam ya kata ke pukri bagi ki kersoi syam ni ki pukri bagi ki kersoi kan rai kai ke baca kita ki nongri jingri to ka nong ba jera ke lawan bagi ki Filistia ke la ya kaja bagi syakri ke jong Isaak ke ong kani ke dai ka jongi kani ke dai ka pukri ke jongi pimbet bandi na kani ka Di Isaak ulakan ria no na kada jaka u ai kertang ya ka kada jaka lang ni kada pukri ka esek namar bakile ka ja hadin kata ulati sa ka wipat ka pukri pula syam ni kada ka pukri ya ka bau Abraham ula depti mensua pat kata ka kala mi kala shlei ni kada ka umpo liu bakile di nang ta hynrei kini ki Filistia kala wan biang bakile mudui biang yaki kala kaja bat ki kala le thama daga ktien naki Pemdai bandi ka niru ka deka ga jongi. Bat kum tau Isaak lo ai kertangi deka jakaru ka shitna ka shina ka deka jaka jengka jenge kaja. Ula kan ria ela di nang ni. Bulo penshitom banti biang sayawe ka jaka. Bat ka dekot ka ba ar. Te ula ti biang ka wei ka pukri. Bulo syam ya ka deka umpo liu. Bat hang ni ki nong Filistia kim ya ka Jisu syapang jengka deka pukri. Dewi Isaak lo ai kertengnya dekat jaka Rehoboth baru lo ong nabau blay ulapan kelut yang imentat Rehoboth ublay ulapan kelut yang imentat banadu menta ngi lanang roy hagani ke kendau Abraham ula roy ke dekat jaka baru Isaak ula roy ke dekat jaka hagani ke kendau ko balong nongway hagate ka rui ki Filistia Isaak bat ka kanhun ka bakraw kila nang roy na bau blay la kerku yo ka dekat jaka ublay la penkelut yo dekat jaka badan daw la pai na ka ri ki Filistia syatai syagari kanan kanhun ba ka bakraw log bayit ni daw na ka pateng benriu ngi im ka snong ka ri ka tang ka dong ka jongi bat haga ni ka pateng benriu ni longkum kitu ki jong Isaak bat ka kanhun bangi don ha ka ri ki Filistia ka ni ka pertai syong basa ka basipor shen ni nang ni syatai syari kanan bat ke kenhuan ke bakrau Rehoboth kadai ke jaka jong ke jingpen kelut Rehoboth kadai ke por ka bau blay ubu ban yeshem yu Isaak pan ai hau kum ka nong kenti ke bala kolaro Abraham syapang kata ka jingpen kelut ka jong ulaya le thma ulaya kaja bat ke nong Filistia kadon ka por iki baro Kumba Isaak uyay lengba ke Isaak. Kumba Isaak ma baru yay lengba yaka shina. Kini ki jaga chongka jing yaka ja. Kadang kapor bat bau play walam yu menta har Rehoboth kini ke jing bom don jing yaka ja. Rehoboth kini ke jaga chongka jing pengelut. Rehoboth kini ke jing bom don syukat ma. Lada ngabat ping la yay lengba ke Isaak. Lada ngabat ping la yay lengba ke shina. Ublay walam yang abdi menta pengin poi Rehoboth kajaga jong kacing penkelut adana bereng jong pi syak skor kini ketien dana bereng jong pi ngawi kini ke kubor ketien ke jong ublay ya ke bau ublay lo ai kacing penkelut panang ni ngin nang roy de Isaak la let sheba kiu nang ta pan ai ngo yo ublay hang ni ula ai ngo yo try men miet bat ublay ula pau ho men miet balong ko Isaak ngalong ublay jong ukpa jong meu Abraham worship team nabahakimi ngalong lem manga patme Rehoboth kadai ka presence ka jong try Rehoboth kadai ka jingdon ringkat ka jong ublay nom don jing ya ka Jisu nom don thma ha ka jingdon ringkat ka jong ublay ka jing pelai lut ka jing job ka jong ublay nagamantau Isaak uyo diang ya kata kapor kadai ka season kadai ka ayam ka bau blau pelai lut yo Isaak paduang mentangan gerku ya me bat ngan penroy ya me ngan don ringkat bat me ngan gerku ya me ngan penroy ya me
Rehoboth kadai ke jing gerku, Rehoboth kadai ke por, jong ke jing nangroi, Rehoboth kadai ke jing don rengkat ke jong oblay, ke jing pendlai lui ke jong oblay, nagi jing ya ke ja baro. Kata ngabat pingila mateng, hagi snem baladep syapanga Isaak ke jing ya ke ja. O setan u agiu, setan u udai ukpa jing nong syukur, ke jing syukur baru pen shoy, o mudui gibriu ke jong oblay. Kan mau ke ni ko wela dingala ya leng bagi Isaak hagi snem balalai dan apa ding jongi bapak ini khobor lesela don kumba sau snem bilaya ke Isaak dan apa ding jongi lese bilaya kumba san snem haga shina ka jaka jong jing ya gaja ka jaka jong jing mudui jongi Philistia mandau blai walam yang abri fi o kan ni ka ktin ka jong blai galong syapangka Rehoboth mentate u try ula pelai lut yang ula pen kelut penom don syuk kata ka jing ya gaja dom don syuk katma bar kata ka jing pen kelut ka jong blai ka ja akan ni kapor Rehoboth kadai ka jing pen kelut Rehoboth kadai ka jing gerku Rehoboth kadai ka jing stang ban nang roi pien nang roi na du mentat pien diang ni ka jing gerku na du mentat au blai ukuran na pi bis ngau tu bagadon ka jing ta api kamu du blai ukuran na pi na benda jong pi de ka ni ka ktin pien yo diang sisai ka Rehoboth pien man roi pien yo diang ka jing pen kelut ka jong utrai laga dai na benda ka kam ka jam laga benda na ka dai na benda ka promotion laga dai na benda ka jing pen kentiu ka jong blai la benda laga dai na benda ka khendo ka siap ka ying ka sam ki khon ki kti laga benda ka dai na ka nu ka liang haga jing gerku ka jong blai pa phi mat ka jing ka ja phi mat ka jing mudai ka jong setan kani ka long ka por bau blai walam yang abdi phi har Rehoboth Ublay ulapan kaloi te namar ba ublay ulapan kaloi yang i menta te namar katangi sedang ban nang roi ublay ngan don lembat me ngan long lembat pi wat shating ngan gerkui pi kan pan roi pi kani kalong ka kubor ka ktien ka jong ublay ublay gerkui pi syam pi mat kani ka ktien kalong ka gerku ba ka jara sisa ka pan banara ka jinget pakan long ka Rehoboth pakan zaman sim ya pi ka pin mat sisa bau blai long babaha wadu pendat kini ka kular ka tien ka jong ya no ngam tip na kren ya no kini ka por ada blai kuta fi bis ngau pi don ni ka jing kren ka jong blai pi duwai IT show blai bat pin ja kan ja sisa pi pin saya tu lam ni phone ni yo ban ai ngolem ringkat bat pi nak ban ka jing bha ka jong try ai kini ka Rehoboth bakan jam sim ka long pi buka khamar blai ka ting shine bat pi ka jing kular jong u ka long hoi bat amen oh na ba ublay ulapan kelu yang i bat namar kata ngin nang roi pinyo diang kejing pengelai kejing pelayu kejong ublay lagari kejing pang lagari kejing stom lagari kejing bankia kejing kuslai kejing susi kanu ko ba phiasham kejing em awo blain kerku ye phi ka ba kom kani ka por pin lai loi pin mat kejing kerku jo ublay to ublay kejing lek snai kejing ka long pat phi blender kat ba pin kerku ye phi kambah ki ja phi abi pen manai ktien ka em ka don bor kejing ublay dan trai kam apa deng jong phi ba jong i blender kerku na ka benta ka burom ka jong u amen